Buon na po jong karambray, saudang nila yasyong labon ya kimiting, nila kerpat yang sahisian ya ibabakim, ba insyem yang ya kanika lukod, nakabenta jong kanika election MDC. Ti bat ngasngo ban ong ba ngisngungu bat kublay sibun ya ibabakim ba ilakongu ya kanika jing kerpat kajongi kibabon na po jong karambray constituency. Ngangit ba ki ai gijing trikam gijong ibaba ba ki ai gijing long nginna ya batay namar ngila ya tip khamba ba ong ima iba chaman bot lom jong pi jane udai kane ka surak i chaman ila panya step by step ya kinong keren hey tikane ka jing sedang bat kane ka bangi ni yomat nai kami nganga perkhat ya kata bat ngab kaktik ya ka jing mot ka jing perkhat ke jong ngabat ndang ngalawat wat da unong tau bana salendat ruyo ipi ya kata kan balada ngimlap bayok menen ya kini ki atli ki belang balada mentah hau ne usa momen ubadena seti satam garu ngam tip sei ya kini ka blok unra dei yo le singim yo hapo rambra yo le singim yo hanong lang ula banra seti samalang ne sa ai rungim tip sa bakam jan ti henrei nisno bangi ki nong rambra jong karambrai konstituensi is ngodon bak palat bangi yo menen yakini ki ateli ki blok kaba hante hapo rambrai ka blok ka bangi ngin sayo kan satrekam nang ni amat dengan ngoban ong ya pi hang ni ngam tip ngas ngotho ba pi dan sau senang hang ni menen ha kan ke election ha kisnam ki por ki baladam pi le kumnu nrai ngasu yo wer ya pi mentapat ngangai sipun kitip ki kandidat ki jongi pi sanitip kalong kumnungi sa tai sa than sa area maulang su ki kena samla lait na ukim kim yo ara banwat ki weipat kita ki nong yalam ki bahaka kutlat dang sudap kulus men syam tayau artayau ka wi ka tournament hapo maulang su yo gas ran namar ba kumtahi haka bakut kemod hapen yakran ya ibaba bat ibabah ila le lengbahi inong tre bat ilia kendo iki kena samla bat kelus ya kata kata naman dei halor jong kata kamut ki kena samla menta ki pej bat ki pai khamat ben ngi tang na ukim ngi yo ngladang ngi don kam ya ka uniform ngi pan ru ngi yo ngi don kam ya ki ai ru ngi yo te nga ngasngo ba ngasuang ki kena samla ka jing sngongo ka jong pi ngin la sa ngi ban lek siu ka liang yau tau baba kim baula le ba ka jing sngongo ka jong ngi ka long tang atau salik wat kinam lak ra udon haram brai ni udon hanong stan ni udon hasor ni udon ha ei ne tiga mot ngi haban long ki bestat banjit ngi kinong nikmat kan nga ngadai kun persa ra jong babot ibayang na po jong ka kongres merta ti henrei ngam keren ai nak benta jong babor dengi ngi suang bahaga jeng sisa ilong presiden katu jong ka parti kongres hapo jong kajing yalam kom district presiden ro kadai hapo jong babaken baila ay iban long district presiden ti benta pat yang ti kamdai ka basuk banlong nong yalam ba ka perthai ka bakum kani benta wat banjit sordaru HP yo briu banang ban swat ya katu ka mobile dai katu ka mobile ka banang ka baswat ndai tang da pa WhatsApp na pa office itu tip tin lem no dai ngi lamat ni ya kata si tin sa ti ngi rudan sadar belem ta la pa message la pej rom kan mau pej ta message la dap ka kam dala kali ha blok balai pim ai jing tip ki ngi la dap sam ha message dala kali yo sordar ya bana ta message ayu kata tikut kita ki na takadaw nga ngangin long ki basat banjit ni kinong nikmat mentau MLA uday na po garu TMDC pidang kuwa banjit biang na po tam garu kani kadika ka kathong lani kata ka ong kumno ka kompit ka jing mangi bat gi garu mentamu keren like luit la dadon sandi kan dadon rengkat bat gi garu hak siam rukong keren Ngi biya don sani ngi kran lai lu ngi kebut ngi rem election. Ladang ngi bakala metang sahakan di KMDC unjob biang ugaru ngaang
hadin santa lani arpusan snem ka palat yang ngibangin kli biang kan karani kor mensua hakapor jong bangku kolong selemba kadai gajaka jong khasi henrei kibat bet kigaru namar bale u khasi unang ya sapret kigaru ki ya teli de perkhat bah shanu pinjet upra ya kan mau bah tau pra ya chat ker ot tu kasur tu pra ngang sai ong ya kata ngai sai smart ban ong ya ki kena samla pidatem itu ki sur jong mitun ru pisat ong ha tila ini udah tem itu kasur jong pra bro macet dah buka sengepang dai wat mangi ki bathap ya ka ki bayalam ya kan ne ka party MPP ru himut bangim don hak se ban tem ya ta kasur ngitem ndrai ka bot pat kamdei ban ya dei bat kata ka jeng ruai moh ngi hapan pensyong dong rim ki kena samla jong ngi hantir ki don ki baang ba ngi te hopra ndala ya kran bat ki buyu to kon idiet pitep utau pra u kan idiet buyu hi u kertem uyu pingenang tip ki tip kon idiet uno wangenang wari talong dapen yeng yo mau yo di bro pi subiang ngan ong ya pi menen u adan hapor balang meeting hapor sora ding bakala te wong gumno basanong gendang dan kamban ay ki surak nga ngamong bahay kata kay balay ngi sanong gendang ngimday sa kibrio ngimdon kejat se ngidon kam ya ki surak ngidon kam ya ki school ngidon kam ya ki hospital kum baki weiru ki yo kadai ka hak jongi bangin yo ki jaka ki putali ngibun mangi sanete dai pi ya kane ka election MDC wat kenkan kibun ki baang kal election MDC kadai ka barat ka kamhe ka MLA ka kamhe ka MDC syarat ya kane ka MDC dia pun ri tiki kon ki di bela ki di thang ringa ki di sot kadat ki bat yadap kam dei kumta kane ka election MDC kadai ka badon kam na ka badon kam tam tam yang ngi ukhasi kharan lai dai ki jaka ki putang idon kat kini ngi long try mangi kadai hapo district council kin sabatai baha kini ki basadian ya kita ki an nganum kran an palat ra namar ngam datip baha hiru tian ri ngasuthu pat baha po district council hi ngi don kam ki bor la ai bor ya ki snong ki thau ya ki soda snong menta le la nang pen kem syu ye ki samla yang i ki long kimi mangin long ki long yalam tingas ngo ban ya wer ya pi ki long kimi pen su thu ya lagi jong ki khon nai ya bit tang ha ki tu ki mobile phone da pen song dor da tip ya ka yeng la jong da tip ya ka snong la jong ka don ha ka no ga benta namar la dang isi sngopang ye ki tu ki bami ha po jong ka mobile kim ya hap te bat ka jaka jong i ngi dang don kam ye ki surak ngidang don kam ye ki school ngidang don kam ye ki jing yaram ki babon hapo jong ka snong ka thau tingin long ki basat ngin long ki kmi ki pa ki basat ki bangin hikai ye lagi jong ki khun namar ki khun samla manta bon bangi sha ya lam bakla kes ngau ba ba pin perkhat ba ye kan ke election MDC mi dang step haka arpu wai tereng ha ai te pithet bot ha ai kin thet bot mau li po mo mau li po bat yong jangai bah ha yong le ne jangai bah ki pule tin rei la da pidan ka man sempat namar kan ka sibut ka jongi deh ka de ka bakordor na ki bakordor tap ngiang tai ru ngidu mencuang ngi tap ha nang ngin yong ha puling ngin yong rei mentang gi ha blik tap ha nong riat ka du no ka puling ngin yong ti piang ni ka long kum nu rei pitep kham bah ma pi nga syukur pat bangin ya sim kia bahai kan ni ka jingyami ban lek thap ya ka bot ngim dei ban ya sim sting namar ba ngi le ngi dei ki badon kam namar ngi dang dei ka jaj ban riu ka baret pat tingi dei ban smu tho bahai kan ni ka jinglong hapo bangin jet yo nong nikmat hapo district council ru tinga nga shu ya wer ya pi ki candidate to sia nujon ngimla ban ya beng ngimla ban ya ong kumnu rei pensyong nong ren da perkhat da modur baha uei ubala ban ya rap yangi haki babon ki benta namar ladangi perkhat tang haki ni ki por election kin bon ba ki mon wan kular ya pi ye ki ei
ki jongi hang tai ru kili yathu ki ong bon ba kita ki bawan kular bangin ai ten bangin ai sam spa ngin ai si hajan ngin ai kumni kumtai hamrai ngi de ban perkhat pat ya ki babon balang ngangas ngau menjuri ya ke jing ong jong i ba chaman ba ka banding kong ubut lom udai kani ke surap tela dangi ngim nang banjit ya unong ya lambat ya unong nikmat uban long uksiang syaka sorkar na ingin yo ya ka surap nai ti baba kim mentai don hapo jong ka parti NPP ka yalam mentai ya ka sorkar saus dem kandang yalam ti ngi dai ban start ngim dai syuk ban saong bangin ong bangingi ki khasi jongi sani ki bet rei ngi